Judas. Kasngi bangi rakhi ya kane kasngi buram jong u Simon badu Judas kabalang kapan mau yang abadipi ba ngim day ban kemilanti ka jing mentoy kane ka pertei bonong bayang sa chisin ngim day kemilanti ngim day ban a ba ya ka kerteng junga ento aka hisu ingi it la haba mengi haba mangi ngi syak yu te hagane kasngi ko hanmen ko para token ngi kerpat ngi khot ngi wer ngi it la de hakine ki arngut ki apostol jung Jisu u Simon badu Judas bamaki kan Christian yangi bamaki kan yarab yangi kham tame kina sailem na ka banta junga bajung pi wei pai wei bamangiru ngila ban sakri yaw trai da ka jing it ka jungi da ka ta ka jing lui jung ka man sim ka jungi climb up ya ka bainong ka ba nginyo na ka ne ka perthai khabre pikma jung pi duwai badai ti la de hau Jisu kumbau la khot ya kina ki apostol unang khot yang iru kumbau penselur ya kina ki apostol ki jungu un penselur yang iru kumbau la pha aman sem bakhoj halor jungki un pha hangiru iwe paiwe ban la ban iju ban sakriyu ban penpriang ya gospel ki jungu katsa ka jaka bangi lej to ai bagi bro ki bangi kendu akan ai kesngi ki bro ki bangi trelang akan ai kesngi kin yomat ya ke jingit ke jungblai leng ba jonga ba jungpi leng ba ki ktin leng ba ki kam ki bangi le ki bangi keren an yoro ya Jesus Christ Chinom la chinom amen. Trongin yang yin pla la ka jong ka jingej ngangej hau blai pa bran bor baro unong tau ka beneng bat ka kendel padau Jesus Christ ukon bamaroi jungu ban bishar ki emet ka bayap ngangej hau man sem bakhoj ha Catholic bakhoj ha ka jing salok ka khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen. Laispa nrepusan. Laispa nrepusan. Iwanai guyame trai. Iwanai guyame trai. Iwanai guyame. Iwanai guyame. Nama kecil kerhai sebagai yang Wahai Tuhan Cintai kawan Ia semuanya Kemudian putra izin keluar Ia semuanya Wahai Tuhan Tuduai ko para baga jeng kenya junga bajong pi kan long bapriang hu nak madu blai pa badan bor baro Tuai bideng jeng kenya nak ji jong pi Nak mata kecing ero Kurang bideng jong ka jeng matoy ngi bagalang ko jung baro ko wei
Kotrai kat bangi kan mau Yakub ram bom jukut jongki apostol Bakhuid Simon badu Judas ngikerpat bamen peniang ya gejing doai jongi bad bamen yalam yangi sha kajing pan menta babid dor ya kine gejing maya bakentang dau Kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bad pi Rengkat bat piru. to kan te wela ki danot Ikan tiwa ki sau. to nginang utrai blai jongi Kasong hok bat katay. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi u Jesus Christ namar melate ya ka balang jongmi ka bayeng skem triang ha kanong rim jong ki apostol bat bakan long ka dak bayaine jong ka jingkhoj jong me hang ne hasla perthei bat kasakhi habaro ya ki jingkar khu jong ka beneng namar kata menta bat pateng la pateng rengkat bat ka kenhon jong ki angel ngirwai hame nadu kadanot jongi kat ba ngi pertajam rengkat lang bat ngi pen benar. Bakhuid, utrai ublai bat, neng pertei sawana kaburam jombe. Hosana, Hosana, Torah ublai shatrom, Hosana ublai juno. En yaron ubawat agak keteng utrai neng pertei sawada kaburam jombe. Hosana, Hosana, Torah ublai shatrom, Hosana ublai juno. Dasisha melong Bakhuid kotrai katame jong ka jing khuj baro namar kata ngikar pa yami topan khuj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha kum kim jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya gejing syasutam ula shim yogpu badag baingu yame ula kedia yu badalai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jong pi ha kajukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badag baingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom chukut ya keba en penme na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingma pekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajumaya jong kajinge Kajasin bangi bangne bangi di akane kakuri ni penna kajiyam jong me kotro tada du menwa
namar kata ngi ki bapan menta ya ka jing ya bat ka jing mi pa jungu ngi trwa ha me ko tra yuk pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yang ngi ba bet ban yang khmar jong me bat ban sakri ye me da ka bas ngeuret ngi karpat ye me bangi ki ba yo banta ha ka met bat ka sna mukres ngin long ki ba lapan ya teli ka we daw men sem Bakhuid tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang setelah ke pertai ba to penjana ya ka ha ga jing it rangkat bar Francis ukpa Bakhuid jingi ulban marwen u bishop jingi ka kanuhon ki bishop bat baro ki lengdo tokan mau lem ru ya ki henmen ki para rang bat kantei ki baliot ya da ka makarman ha ga jing me pat bat ya baro ki bala kladno ha ga jing isnei jong me to priang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat yame barangkat bat kamarya thesoti Bakhuid ka kmi jong blai jesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki balapen ngabha yame pateng la pateng ngin long ki babet ban yo bantalem ha gajing imbom jukut bat bingan ira bat pandon burom yame daw khon jong me u Jesus Christ. Dau lambadu bad hau kan long ame blek pa badan bor ha gijing long ka we jong men sem Bakhuid barok ka borom bar gijing ro junom la junom amen. Kumplah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumplah hikai ngi dak chin blai ngi nod banong ko pa chungi wa neng ka kerteng chung me kan wan ka hima chung me ka long ka mon chung me ha ka kendeu kumba ha peneng to ai ngi mencha ka chung bam chungi ka bahala ka sngi batama yang ngi kerengkang chungi kumba ngro ima bi ke beles neu yang ngi badwat ya lam yang ngi sha ka jing pen shoy henry de pen lai yang ngi na ka bas neu to pen la jing ngi karpat ko try na ga jing sneu baro ha ga jing spon jung me ta jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ga jing rap ka jing snei jung me ngin laj bar bor na ka pop ban ngin yo jing ya da na ga jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya ga jing kramen Bakhuid bat ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ long kima ka jung me ka bor bat ka buram junom la junom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe je ki pop jungi hanre ka jing e jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me to ai ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka we kat kum ka mon jong me ma me ubim bat basanchar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi to ngin ya terwa ya ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat Kukun lang pros breaking in ha khmi kun lang brod jong oblei ha khmi bukit noi ki pop jong ka parthei suk ya ki to ki balakhot saka jing khawai jong kun lang brod ko kan rat nam sung hok me man rung apo ka yeng ka chunga han rei chuang kan ka chin ka man sem chunga kan sakhia hi kaman this nam Chris kan ri kan klam ngi sha ka chung bom chut ko amen.
Come atas nama Chris. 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 Sispa Arpupra. Sispa Arpupra. Sispa Prapupra. Ngatrang Yahweh Jesus. Ngatrang Lord Gombe. Bandung Penten Bandung Siang Ulong Bahija
ke Jesu bede ngi terang tang yame ngi kwa tang yame marwei kumbangi kwa kumbangi terang yame ko Jesu mai penurlong ya kena ke jing kwa ke jing terang jengi dak ba me wan rong ha ke danot ke jengi dak ba me wan song wan sareng kat bangi dak ka met bat kasnam ke jume nang ba kan e kayu kris bakhoi ko Jesu bede ha kena ke step ngi wan banai ti la de hami wan bersimti ngi ko drai Jesu nang ba mengi laban ye jeme nang ba ngi laban sakri me banginang la susu ban priang ya ke gospel kala mel IT ngi ban priang setelah ke perthei tai bagi we pat ki brew tai bagi we ki jai ben brew kini tho ye me kin yo I ye me ba me im ha ke jing em ke jing apo ka ying ka sem ke jing inang yai duai ko Jesu bi je na ke banta ki bapang ke besidam ki badan haying ki badan hospital ki balado jing kermen ko Jesu bi je ngi kerpa je me ba men ktai ki inang yai duai ko Jesu bi je na ke banta ka jing sok ha setelah ke perthei kai ba ka jing sok ke jume ko ba me long sim ke jing sok Ewan raga jing suk ha setelah ke perthei ka jing suk apo ka ri ke jingi ka jing suk apo ka ying ka sem ke jingi ka jing suk ha ka jing emba marwei jingi ko Jesu bi je ngi duai na ke banta ki ying ke sem jingi baro khamtame ki bapat ki bapra ko Jesu bi je sachisin iwan akhma jame iwan banai ti yeme ai bagi apostol jame ki bangi rakhe akasngi buram jengki kenya saj kini ada nak benta jengi wei pai wei Jesu shimti yengi Jesu yalam patinanti yengi pangilaban ej eme ban sakri eme ban samlam ya kana ke jing ej ka bamel a yengi ha ki wei pat ki breu kham tame ki to ki breu ki bangi kandu ha kana ke sngi ki breu ki bang ya trei kamlang ha kana ke sngi Jesu shimti yengi Jesu shimti yengi palong yengi ki khon ki jongme Tong ini aduai mangi ki bala pediang ya kena ka sakramen kotrang ikar padrid yeme hauman sem Bakhuid ba kata ka bangi le buram ya gijing sha chitom jong ki apostol usimon badu Judas kan rui yangi ha ka jing e jong me daw Chris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublai badan borbaro unkar ku ye pi ukpa pada kon pada mensem Bakhuid amen tolai suk ij basakriyo trai da gajing em babha jong pi isango ya play arspa prapuwe Sim Bakhuid, Amen. And you know you try Jesus Christ,